Kumba ju long man u snem, shah dusmon ki jingthung jingtep jong ki Khasi jong ngi kiba shong basa hapoh ka ri Bangladesh. Kane ka video ha kaba ki Khasi jong ngi kiba shong basa hapoh ka ri Bangladesh ki la share hapoh Facebook ba la sakhi ba u jingthung jong ki uta u Tympew u la shah mait dusmon marmar shiteng. Sngewsih, diaw, jem mynsiem ki Khasi jong ngi kiba shong hapoh Bangladesh namar kane ka jingshah leh be-aiñ, ka jingshah leh dusmon ha ki khar Bangladesh. Ha kaba ki Khasi jong ngi ki la rep shitom baroh shi snem. Hynrei mynta ynda la dei tad ka por ba un man bha, la jan dei tad ka por ba hap ban leit die na sha ïew. Hynrei ki khar Bangladesh ki la wan ban pom dusmon ïa utei u Tympew jong ki Khasi. Kane ka jingjia ka dei kaba la jia ha katei ka shnong Lama Punji, kata kaba dei hapoh ka ri Bangladesh. Bad une u briew u la ring video artat ïa kane ka jingjia bad pyni ïa katei ka jingshah dusmon u Tympew jong ki. Ba u la dawa ba dei ban shim action lane kem mardor ïa kine ki briew kiba don kti ban leh ïa kine ki kam be-aiñ. Katkum ba la batai une u briew ba la ring video u la ïathuh ba kane ka jingshah pom dusmon jong u Tympew jong ki ym tang khyndiat, hynrei la jan baroh kiba la thung ba la tep ha katei ka kper. Bad kumta ka jingduhnong kaba khraw, ong une u briew hadien ba shah dusmon ïa u Tympew jong u.